Kaktiin ke jong blay kalong kamba mentua ya ka jing hikai ya ka jing sneng ya ka jing pen bedru syaki jing pen melien jong ka hok baro kata ka kaktiin ke jong utrai ka ba ai ka jing start ba ka jing champang bat kat bangi dang tep ya kaktiin ke jong blay katangi dang roiru kan mau ha ka jinget ya utrai jisu ngi prias no bhai pi ha ka ni ka por labu na prengki jong pi ki bala ong yengi bangi kwa biang sa sien ban yo biang ya ka Bible quiz tekum tangi ai ngo utrai bahaka ni ka por ha ka ni ka kenti sa sien ni la bat ban wan lam biang shapi ya ka ni ka Bible quiz bat nganget kumba pila yo ma jingkerku ha ki ni ki por ki bala let no bangi la panlong kita ki Bible quiz ka ba pi pila ong dala de bangi yo ma jingkerku shisha bat kam ta me ngi yo ban tip chibun ki e na ka ktin ka jong oblay ka bangim pa ju kan mau bala don bala tho ha ka Bible kumta sa sin nganget kaniru kan long ka jingkerku bat ka jing penroi ha ka jing tip ya ka ktin ka jong oblay haba piyai ne bat ngi nadu kanika por ko bangi ngi sedang hadu ko banda kut jong kanika Bible quiz bat ngi ai ngu yo try ba u try u pendap shishai ngi da ka ktin ka jong u te klam da pen slam ngin le ha kanika por ban sedang ya kanika Bible quiz bat nga ai ngu na ko benta kini ki participant la ni ki Nongkhryiem benta ha kanika Bible quiz ki bala ya kloy ba ki balong shlur ba ki ba wan shisha ya ka ban persang ya ka ban jubab ya ki jingkli ki babun ki ba ki ken yo ha kanika episode ka ba menta but kumjuru ban pentip shapi ya kanika Bible quiz ngila pentip bun benai shwai kane sha kita ki Nongkhryiem benta but kiru kila ya shim kya ya kane but kila ya puli ya kita ki kitab kabangi ngila benshat haki baki de ban penkre shobingin one hakanika Bible quiz te hakanika sngi hakanika episode jangka Bible quiz ngi ngin tang santli bat kata kade ka kitab ko baningkong jangka Bible naka Genesis but ki gospel basdang haka testament ka ba Nongthymmai ki sautli ki gospel kat kum u Matthias Marcus Lucas bat u Johannes tungin priang ngo bahada ka jing tapti ka ba jam ya ki Nongkhryiem menta jong ka quiz di shopping liban sedang ngi kwa baka team ngi don lightly ki team hakani ka por ki ban shim benta hakani ka Bible quiz ngi don ka team Joel tungin aj tapti nam ta ka team Joel Ginaji tapti ki Nongkhryiem benta syaka team Adam. Baka team kabalai ka Nongkhryiem benta hakani ka por hakani ka Bible quiz ka team Jasper. Tingi kwa ru hakani ka por bani thu rupat ki Nongkhryiem benta hakini ki team. Bat nga IT syaka team Joel ka ban penithu ila di ningkong ya. Nga kerteng ubadaya langwar. Nga kerteng lamprang singi thaba. Nga kerteng Joel bante lingda. Nga kerteng wanchan lang simli. Ngi IT pat hakani ka por syaka team Adam ya ka ban penithu ila di. Nga kerteng jopal basay mai. Kerteng juga ada mission borwar. Kerteng ke jong ada shining star link hoy. Kerteng jong ada ai borlang swear. Bat ka team ke bakadu, ka team ke balai, ke badai, ka team Jasper, ke penithu ialah dia. Nga kerteng kier demi rumpai. Nga kerteng Jasper langwar. Kerteng jong ada nang tis kam thang ni. Kerteng nga pentemi bodan.
Ai kublai pi baru haganika por ba pila kloy ban shim banta haganika Bible quiz. Tingin man sedang no haganika por ngin don South Liki round ka bangin ya let ban persyang ban jubab naka Bible. But syabing la sedang ya kani ngila da ai lupa ya ka jingtep halor kita ki round ki bangin ya le but kini kinong shim banta but ka no points kin yo ru ban pentip syapi rupat ki jubab ki badai haganika por kini ki team kin yo shi point but ngin pe ru ter haman laki benta lani ki round baro tingin le man sedang ya ka round ka ba ningkong but kani ka round ka ba ningkong ngi khot ya ka pila bani I hang ni hapo screen ka jong pi ya ka ngi ai kerteng ha ka ba meningkong ha ka ba meningkong tinganget pila ngau thu ha ka ba meningkong ha ka Bible la kren chapang ka jing sedang jong ki a baro ka badai na ka kitab ka beningkong jong ka Bible ka Genesis. Te hagari ka round ngidon kiniki jingkeli na ka benta ki jong pi. Ka wei pu ka team baro pinyo mar art liki jingkeli bat pinyo ka lat ya ka ban yo pat chi point na ka benta ka jubab ka ba day. Tingin sedang na ka team Joel ka badon Hashwa Kajingkeli na kabenta ka jongpi bat piru pila ban ngap bahai kani bat piru ki ba pet. Nalor kita kilai sayano latem namar kapop u Adam. Nalor kita kilai kabamut u besen u Adam bat ka im sayano de u blay u latem. Kendo. Amen. Yero itra tingin ang stapti namta ka team Joel. Ba ladapin kan mau haka Genesis la batai hang tu haka lenong ka ba lai pin shem ka dekot ka ba kanyo ba ublay shim na tem tang ya ubesen ya u Adam bat ka im handre ka kando ru kala sha tem namar ka pop ka jingkeli ka ba ningkong ya ka team Adam kani ka di ka jingkeli ya pi pinhaban ai ya ka kerteng ukun ukan ke ai ka kerteng ukun, ukan, ukun, u Adam. Enok. Kabadai itu kena syafti, syakatim, Adam. Kakerteng, jong ukun, u kan. Day, u enok. Hakat lenong kabasau, kadukot kaba, katnyo pensyam, yakata. Kani perkadi ke jingkeli, syakatim Jasper. Team Jasper, kani kadi ke jingkeli yapi. Manu badai uparat u Noah. Pinhaban ai ka kerteng jong uparat u Noah. Ke ai ka kerteng uparat u Noah. Pidan siposaken ban jubab ya kata. Ka kerteng uparat u Noah. Kapor kalakut. Tingin late par hakani kapor. Pela dadai si point ka bamut ka jingkeli ka pipi jubab ya ka team jongpi. Hadai mentangin late rupat ban pas ka nika jingkeli syaka team Joel Shwaning Kongdu. Lada pitip ya ka jubab manu badai uparat u Noah. Nahor. 4 day. The team Adam Enak. u Enoch 4 day. Tengin late pat mentah ban ya ka jingkeli sya ki audience ki jongi ki badan hakani kapor. Lada fitip ya ka juba pila ban yeng. Dan apa deng jongpi? Methuselah. Umetusala udai upara jong unowa. Tengah sakti nam ta jongi. Pipilatip umetusala udai upara jong Noah. Tingnya beteng pan ngisa stang kawai ka jingkeli haka round ka baningkong round 1 haka ba meningkong kani ka jingkeli syapi team Joel pi pihak ban ya thu pan umetusala ula hadu kat nusnam umetusala kabangila tip mentan udi upara jong Noah
Kendai sepan rupa kendai. Ula hadu kendai spa handrupu kendai senam. Tingin sabti ka jubab ka ba day. Haon umetusala udai ubriu uba slam du. Nakitaki pateng jong Adam. Barula hadu kendai spa handrupu kendai senam. Ya kata angin syampat nagalenong ka basan kadukot ka ba arpo nyo. Kajingkeli syakatim Adam. Kayingling unowa ladon katnu pateng. Lani kabangiong katnu kerdan ne ngijuong hakini kipot katnu mala kadeka yingling unowa. Lai. Lai pateng. Tengin ai jingkapti. Teka yingling unowa ba ubleu la pa ya unowa bantau kata ka yingling laong bantau haki lai pateng. But ka jingkeli ka bakadu jong ka round 1 naga benta ka team Jasper. Kani ka jingkeli namta jong pi unowa ula shim kat nujur nagi kenjamrat bakut bat bamkut ha ka yingling jong u. Naki kenjamrat ki bakut kat nujur bat naki kenjamrat bamkut kat nujur. Arjur. Mar arjur 4 day. Takani kan lipat syaka team Joel. Lada pitip ya ka jubab. Ublay ula ong yu nowa ba pinshim. Naki merat ki bam kut bat naki merat ki ba kut. Henry kat nujur. Nyo bakut. Sijur mat ki bom kut. Close enough 4 day. Teka team Adam. Nyau ki bam khut si jor ba khut. Ya 4 day kataru kadi kaju ba team Joel mo ko ong. To. Tingin lipat mentah syaki audience saksi sin kat nu jur nakiba kut bat kat nu jur naki bam kut. To ngidan iwe ba ko aban ai jubab tes ngau ba pin ai ka microphone. Nhau ki ba khut bat ar ki bam khut. Ka jubab ka day tingin ai shafti. Nakita ki ba kut ba ki bam kut. La ong ya unowa ba pinshim hinyo jur na ki bakut ki kenjamarat ki bakut batang arjur pat na ki kenjamarat ki bam kut tebat kani ngilapoi syaka bakut jongka round 1 ha ka ba meningkong ki jingkeli na ka kitab Genesis tingin liban pet kat nu pat kini ki team kila yo ha ka ka round ka ba ningkong okay te kini kidiki score filaban yo ka tingin ai jing tafti ban I'm sim ya team Jasper kimpat la ban yo points Henry kadang day tangka round ningkong mo tangka ban ningkong tingin ai japti mentaga team Adam la yo arpo point bat ka team Joel ru kadang don hi arpo point mo ti baro arngut kilong kumju Joel bat Adam. Tenganget hendak ngidang sa par ki we ki round baka team Jasper kalaban yo ki point. Tengin late pat mentah syaka round ka ba R round 2. Ya ka round 2 hang ni pilaban i ya ka ngi khot ya ka synoptic. Balai synoptic ka deha ka ktien pareng namar baka ni ka keren pat syapang kita ki lightly ki gospel kat kumu Matthias u Marcus but u Lucas but balila khod ikini ki laiti ki gospel ka synoptic gospel namar ba ki jingja lani ka bala tho ha kini ki laiti gospel kat kum kini laingut ki apostle jong u Jesu ki ya tho ba syapang ka ju ka baya serim te synoptic ka mut ka gospel ka baya serim lang tingin let mentapat ngin sedang ka round 2 na ka team Adam Kadi ka jingkeli syapi tim Adam sengap bahaga ni ka jingkeli yapi kadai. U Joseph bat ka Mary ki pet syai ban re na u Herod. U Joseph bat ka Mary ki pet syai ban re na u Herod. Sepo Egypt. Ki pet syakari Egypt. Tengin ai stapti ka tim Adam. Namar kibun ki jaka baki ki ya pet. Handai ban pet na u
Herod ki pet syakari Egypt katangin shem na Matthias nong ka baar ka dekot ka ba kat lai. Jingkeli syakatim Jasper. Matthias ushong hae menba ujisu ukot ya u. Kani di kapor ba ujisu ukot kita ki senran ki jong u banlong kita ki nongbut ki jong u. Ti Ushem hangnu ya u Matthias menba ujisu ukot ningkong du ya u Matthias banlong senran lani banlong nongbut jong ujisu. Por budong krong kajna. Por ba udang krong kajana pila ban ai kam bakam syai bakam banya. Kajikeli kadai udon hai. Udon hai. Tak. Kajubab ka ba ai team Jasper ka ba day Henry kadai tang Shiteng, tingin Airu, Shiteng, taking your 5 point, Sun point ka team Jasper, tingin ang sakti. Namar hoon, Matthias, udang krong. Henry, ka jingkeli ka day, Jisu, Shem hae, ya Matthias, ka day haka ying krong. Mo, kadai haka yeng krong, day haka por ba udang krong, Henry Shem ya Matthias haka yeng krong. Fin Shem ya kata haka gospel Matthias, kat kum Matthias haka lenong ka ba, kendai dekot ka ba, kendai fin Shem hang tu, day nama kata hab ingi puli ka Bible ngi haban long benya, pet bahagi kentien bala pendon kam. Ka jingkeli ka baning kong pat syaka tim Joel. Manu ban yoi ya ublay, kat kum ka jinghikai ujisu halor ulum. Manu ban yoi ya ublay, kat kum ka jinghikai ujisu halor ulum. Ki bakhui ka donut. Tingin ai ka jing taukti syaka tim Joel. Ujisu hikai hakalenong ka basan badai kita ki bakhut ka donut ki ban yoi ya blay lenong ka basan dekot ka ba pra. Ka jingkeli syaka tim Adam. Manu bala perta menba ujisu udang hikai ha ka sinagog ha Kapernaum. Manu bala perta menba ujisu udang hikai ha ka sinagog ha Kapernaum. Bartimaeus em 4 day. Teka ni ka jingkeli kali siya team Jasper. Manu beperta menba ujisu udang hikai ha ka sinagog ha Kapernaum. The team Joel ikwa ban jubab. Haga Bible fin Shem kiba bun kiba perta sya ujisu handai la dafin puli bha la batai ru hangno hakapor ayu. Te kum ta Bartimaeus ru hoi ula perta sya ujisu handai man ba ujisu uyat. Umdai hakapor ba hikai haka sinagog. Te man ba ujisu hikai haka sinagog manu bala perta. Tu beri ba dan mesti bamkoi. Tingin aja takti ke tim Joel. Menba ujisu udang hikai ha ka sinagog ha Kapernaum. La donu we ubreu ubadan umensim bamkut ubala perta syau Jisu. Bat kanipat la so ha ka gospel kat kum Marcus lenong ka baningkong dekot ba ar paulai. Ka jingkeli pat syaka tim Jasper. Kani kadika jingkeli yepi Manu ba shitom haka ying Simon menba ujisu urung. Ujisu Shem badan bapang haka ying Simon. Day Manu ita. Kiau. Tingin aja takti ka tim Jasper. Kata kadika jubab ka badai menba ujisu urung haka ying Simon tika kiau jong no. Kiau Simon ba tia pang. Di haka Bible ha Marcus nong ka baningkong dekot ka balai po la so hang tu ba ka sengkin kurim jong Simon. Mo
Te sengken kurem ka bamut ka kiao. Kani pat ka jingkeli Sha team Joel. Ka jingkeli Shapi ka day. U Marcus kat kum ka gospel jong u. Ha Marcus lenong ka baning kong ka dukot ka ba sau paway. Hang tu u Jisu u penkia kumno ya u bapang nyang tholi. Adon we u beri u bapang nyang tholi. Kat kum ka gospel u Marcus haka lenong ka baning kong ka dukot ka ba sau paway. U Jisu u penkia kumno ya u ni u bapang nyang tholi. Nama u Jisu la dan kirukom ki baper ba upen kia ya ki bapang. Henry ya uni u bapang yang thole upen kia kumno. Tim Adam da pikwa ban persang ban ai juba. Penkia ka babuk ti. Upen kia da ka babu kti. Tu ngina stapti sun point ya ka tim Adam. Hang ni ladafin pulie biang Marcus ningkong sau puwe u Jisu ula kener la ka kti bar ula kta ya u kabade ba I ka tim Adam ko ong blapen kia da ka ba kta daki kti. Tekani kadiga jingkeli pat syaka tim Adam ka jingkeli kadai u Lukas u tho ya ka gospel shanu. Yanu ula tho ikani ka gospel. How Theophilus. Tingin na stafti. Ya ka tim Adam. Hakabas dang hi joga gospel kat kum u Lukas. Pinshem hang tu ba u Lukas ulas ho ikanika gospel sha u Theophilus hakalenong ka baningkong hakadukot ka ba lai. But ka jingkeli menta sha ka tim Jasper. Kani kadika jingkeli Shapi. Ka jingkeli ka ba kadu jong kanika round. Tim Jasper. Ka Elizabeth, ka kami u Johannes nong penbaptis. Ka day, bala hiar pateng na ki kun kentay jongno. Ka Elizabeth, ka kami u Johannes nong penbaptis. Ka day, ka bala hiar pateng na ki kun kentay jongno. Pa day. Taka jingkeli kan let siya, Team Joel. Lalafi ko aban jubab. Ka Elizabeth ka kami u Johannes nang penbaptis. Ka day ka balahiar pateng na ki kun kantay jongno. Na ki Puas. kun jong Puas. u Puas. Boaz. Pa day. Taka team Adam Jat lebih. na ki jad lebi pa day. Teman-teman kalik nak parsyaki audience. Aki tangi dan iwe ba jubab microphone. Naki kun kan thay u aran. Kak Elizabeth kadeka kami jong u Johannes nong pembaptis bat kabala hiar pateng naki kun kan thay jong u Aran. Aaron. Tingin na sabti nam ta jong i. Kak Elizabeth kadai hoat kadai naki kenja lingdo handrei fin pulia pat hakal nong ka banding kong kada khot ka basan hang tu la tho shai ba kadai ka bala hiar pateng naki kun kan thei jong u Aaron tingi hak ban long shai ya ka e ka bala tho haka Bible but hang ni ru ka tim Adam ka yo ka nu ka jubab ka baritang shiteng kan yo hi shiteng point mo san point ya ka tim Adam. Na marki day naki lingdo Henry naki kun kentay jong u Aaron. But kaba kadu jong kanika round ka jingkeli sha Joel. Kani kadika jingkeli Shapi ka jingkeli kaba kadu jong kanika round kaba ar. Kashnong Nazareth Sha Judea. Kadeiru kashnong jongno na katesmen kabarim. Kani kashnong Nazareth Jong David. Judea. David. Kadei kashnong jongno jong u
David, tengin ajtaf kti. Ti kani fin shem la tho ha gospel kat kum Lukas nong ka baar ka dekhot ka ba sao. Ti nganget ni la yo ika score. Kat kum ka round 2 pat hang tu fin shem ha ka round 2 Jasper kila yo kat san point. Ka team Adam kayo lipo point. But ka team Joel hang ni kayo arpusan point. Teh kat round 2 kabala du ka de ka team Adam. Tengin let pat ka round ka ba lai. Ya kani ka bangi ngi khot senran u ba iet u Jisu. Manu ba de senran ba iet u Jisu? U Yohanes. Te hakani ka round ka balai pinyo met ki jinkeli na ka gospel kat kum u Yohanes. But ka round 3 pila don hakama jong pi kiniki jingpen sawa but kani ka round 3 hai ba pinyo ban pen don kam ya kiniki bel pidon hakamat jong pi ya ka ba ngi khot ru ka buzzer round. Of course ngim don buzzer hande ngi don ya ka bell mo te kadi ka jinkeli kadai ya baro lightly ki team kamut kat ki ba stat ban press bat pen sawa pin jubab mo te pin long ready bat lupa ki microphone hakti jong pi bat pen stat ru ki kti ki jong pi ban pen sawa kum ni haba fitip ya ka jubab te hakani ka round ngindon san teliki jinkeli. But ikini ki jinkeli nganom tang shu keli handai fin yo I ha screen jong pi. Namat pin I tang kumba shipo second but kan jano but pin haban jubab. Mo te fin pej baha puli baha but pen stat yaki kti but kat bastat but kabadai yaki jubab pin yo yaka point haka round 3. Te ka jinkeli ka baning kong hang ni pin yo I u Philip ula deiru u para shnong bat u Andrew bat Petros ti pina ban ai kerteng jongka shnong ba kini baro laingot ki wan kini baro laingot ki wan nak shnong ayu ta ni kong do dei ka team Adam Bethsaida. ki wan nak shnong Bethsaida so 10 points ngai kila khore hang tai hembai pin haban stat ki kti mo te kat ba stat ki kti kita kin yo ban jubab ka jinkeli ka ba ar la shimpor kat nusnem bantay ka temple ba u Jisu ong ngan penyeng pat Laisi. laisngi te klempet bha de ma ka ngila ai ka jinkeli shjrong la shimpor kat nusnem klemong kat nu sngi la ong kat nu snem ban tay ya ka temple ka ba u Jisu ong ngan penyeng Namaru ong kan pra mo upen kat handrei halai sngi ngan tei biang pat u Jisu un tei biang halai sngi mo u Jisu un tei biang ikan ka temple ha lai sngi handrei ka jinkeli ka dei kala shimpor ka nus nem pat ya kata ka temple bakan yeng te ngin ai pat kalat kiba pensawa ke baar ke dei ka team Joel ka nus nem South Post nem. sau post nem kampat day. The team Jasper, kuat ban jubab, Laispa. laispa snem klem shempor hadu laispa snem. Tangi dan iwe barakti kuat ban jubab. Saupun terus na. Tangi naj tafti. Ya kani ka temple lashim sau pohon riu snem. Ya kaban tei. Bakini ki parsi baki ya ong kumnu ka ying ka temple ka bala shimpor hadu sau pohon riu snem bantei kumnu ula bantei biang pat hatang lai sngi. Tekata pin shem na kalenong ka ba ar ka dekot ka ba kat kendai. Ka jingkeli ka ba lai. Ka jingkeli ka ba lai kadai. U Jisu ukeli yanu yakani ka jingkeli. Ta. Philip. Filas that. Ukeli ya u Philip.
ya u Philip ka badai ka jubab 10 points ya ka team Joel ujisu ukli ya ka ni ka jingkli ya u Philip ban ong ka deha ka por ba ubsai kita ki pat ba ban ai ba mi ki te ukli nang no ngin yo ban thiet kpu ya kini ba kin yo ban ba kata ngin shem na ka lenong ka bahan riu ka khot ka ba san ka jingkli ka ba saw ni sa stang atli ki jingkli te pin stat bat pet ba kini ki jingkli ka ba saw ka dei pin haban pendap ya kini ka jaka ka ba sudah anda kumta kita ki ta ka team Adam 4 ba 4 ba 4 dei Kinang Israel. ki Kinang Israel. nong Israel Parisi. Parsi taki audience menta Iling doa. pila mes ya mo si sila jawab nginum pediang syu te pila ban pendap ya katika jaka ka basuda anda kumta kita ki dei manu ki balaya keren knyum syapang ujisu na ba ula ong nga ngalong utau kpu balawan hiarna beneng te ha ka bible la so ba da ka bashai ba dei kini manu dan makwa ban jubab na pedang ki audience okay ngidan iwai Kisenran. manu Kisenran. kisenran pat dei lang dan makwa ban persang ban jubab Lingdo. kilingdo Rangba lingdo. dan sa iwe makwa ban persang Sadusi. ta 4 yo jubab kabadai hakalunong ka bahan riu ka dukot ka ba sau puwe pinsyam ya ka jubab badai kidei kitaki jiu ki jiu ki bala keren knyum te hangtu klamsham la batai kidei ki sadusi kidei ki parsi kidei ki lingdo kidei ki rangba lingdo lani kidei ki kon Israel ma hanrei hangtu la tho shai ba kidei ki jiu naba hakaba kudru hakaba kadu manu bala ong ban sa nar pna yo jisu kidei hiki jiu to tingi sa stangka jingkeli ka ba kadu hakanika round tapet ba kanika dika jingkeli na kabanta jongpi uyonas nong pembaptis u ong kumno haba uyo i ya o jisu Unong pedim ko pertai. Ulang kon lang tangin siyem betang ka jubab ka baningkong unong penem ka perthei kampat day but pila persang ru handrei ta next ka day team Adam Kun lang bro jong play bakit na pop jong pertai. amen tingnan sa kuti team Joel la jan day handrei la tho da ka bashay ha kalenong ka baningkong dokot ka ba arpu kandai ba u Yohanes nong pembaptis ba u yu Jisu ong hakmi u kun lang brot jong u blay u bakit no ya ka pop ka jong ka perthei te bat kaniru ngilakut ka round 3 ikut ya ka round 3 but kini kideki score ta the team Jasper kidang don ha khatsan point hi hadien ka round 3 ngina shapti ban I'm simiki the team Adam haka round 3 kila yo ar point but ka team Joel haka round 3 kidang yo shipo point yin sapet ya ka total pat hadien mentang ngila ya poi shaka round ka ba khaddo jong kanika quiz teka round ka ba khaddo ru kandei biang ka buzzer round ya kani pinsham ngi khot ya ka visual round hakani ka round pinyo ipat ya ka der a picture mo jong ki jingjia but pinhaban ya thu pat kani ka der ka batai shapang ka jingjia ka ba kumno pimdon kam e ban ai ya ka lenong lani ka dekot ka David ban batai pat shapang ka jingjia ka jayu hakani ka round tengin let kabaning kong do kader pin yo i haga screen ka jong pi pin hak ban batai
Kani ka day ka ay. Hakapor ba Adam makaim syabe na yu ublay ubu yu angel cherubim ban yada ya udia. To, pin batay biyang syabe na ayu. Nakakaper idan. Hakapor ba ublay ube ya Adam makaim nakakaper idan por ba ubu ya uni angel cherubim ban yada na syaudiang ka jingim. Amen. Tingin na sa ukti. Kani ka day. Naka Genesis lenong ka ba? Lai de kot ka ba? Arpu saw pin shem bahang ni ublay ulaben o yu Adam bat kaim nakakper eden kumalaong ka team Joel bat la penyeng pat dau kerub hagani ka jaka lem bat kataka white ban kang pat ya ubriu ban wan rung syakataka kper ban yo ban kener ya uta uding jongka jingim kadur ka ba arpat hagani ka por ka wansha Kajing Sharong no, Team Jasper Kajing Sharong no yo Elijah. kajing syarong no yau Elijah. Elijah empat day Joel mo kila Aishwa Joel hadin Jasper Por bala khot na ublay yu enak. So amen to kata ka ba day hakap balikam day Elijah na marbayaw Elijah lawan da kay ka kaliding mo Henry hangni fin shem kadai ka jing sha khot no kombo ang ka team Joel yau Enoch ta 10 points sa ka team Joel nang tapat ka ba lai ka dur pin yo I hakani ka por kadai Kanong Samaria. kanong Samaria em ta Jasper mo ki tiet Isaac porba ba lapa da ublay benlet sakata kawi kari ni kata kajaka ya kaba ong benlet wat kata kabriu kabatong kata ka pung na. okay to 4 day ngin ay 4 team kabasa team Adam Kahagar. kani gadur kapni ya ka Hagar dan pung hang ni kam dei ka pung pini ka Hagar bar hadin udan ukna ubat ya ubadai Ishmael de 10 points ka team Adam mentapan kani ka dei ka dur sakaway pinyo I pet ba pihak ban batai kani ka dei ka dur syapang jongno team Joel Joseph por bakiwan tit jingbam ki men. Joseph day hang ni pinum shem ya ka jingba maki yakin teki bakwa ban juba filaban press the bell manu bakwa ban juba hang ni pej bahai ka dur hang ni udan uwe uni bayang ikop kenjas im uwe ubapan tip ulong ukerpat hapo pej bahakar kom Parsi no basaram. parsi unong sa ram naki pilaban batay kam syai haka bible la batay ayu syapang kania Bokin rajeng mam ni karam jeng. ta ngin ai jikapti ka team Jasper kani ka dei ka parsi ka ba pipi ong pi ka dei basa ram ba map no ikaram hanre ha ka bible kat kum Matthew nong ka ba kat pra arpwe terte fin shem ka dei ka parsi u shakri bamman uni badam hapo ude utau shakri bamman ta next picture pinshem ka ni pat ka way team Jasper oh Jasper mo Jasper shwa mo nei Jasper shwa ta Ha kapor bu jisu sajing ya dari klau. jisu shajing in hari klau em pat day ta Joel Jonah. Jonah em pat day Jonah ru
Jana kan mau ngi le be take na Genesis but South Liki Gospel. Ngi 4 poi u Jana. Tadi madam ko aban persang? Jisu yam na kabenta ka Jerusalem. Amen. Tingin na sabti. Hang ni fin Shem. Kadur ka bas ngosi jong u Jisu bat kani ka deka Jerusalem mapi hey ba u Jisu u uyam na kabenta ka Jerusalem. Ya kani fin Shem na Matthias nong ka ba ar pulai ka dekot ka ba laipo hinyo. Ba kumnu u Jisu haba u kami ya kataka Jerusalem udah yam. Mo namta Jerusalem. Tingin ai biang sa kawai ngidang ai la dipi. Ta tim Adam. Ujudas muli bandino ujiso. Pak Day. Joel. Bapan kia itu beriu ba panggakti hapot sinagog. Amen. Kadai. Bau Jisu pini hang ni lai lupa bakane kadeka synagogue pini hang tei kataka syarak tu kalam stan mo dan bat kiniki ki lingdoru hang ni bat kani pin Shem na ka gospel kat kum u Marcus hakalenong ka ba lai pin Shem syapang ka jing pun kia yu ni u breu to tingin as ka way pan ta ka stat ka team Adam Kameri ka por wan tek Dabi Albaste kita Jisu. 4 day. Joel. Kedi kameri porba kawan ngap ya ka ibu try keren. Ka syong ka jajong try kawan ngap ya ka ibu try keren. Ya ka ka bau try keren. 4 day. Pet ba hang ni pin Shem. Udon u Jisu. Udon ru, kadon ru kanika weka breu. Kadai syapang kai. Naki audience dan kibala. Pet ba ka kran syapang jong nu. Hoan dan kibara akti. Kani kadai hakatu kapor ba kamar tha kawan komplain u Jisu. Ba Mary komplain Jisu. Mary bat Martha. 4 day. Okay. Kani kadai syapang ka jinge jong kanong kanan. Pini hang ni u Jisu usyong bat udan kijing bam. Ba kani ka breu kawan. Bat kasyong bat kerpat na kabenta khun jongka. Hari Jisu om ju ya ka jing bam syaki so. Hari ka fini hang tu ka syong hapo ka miet bat ko wat ki so ru ki bam na kata ka bala hap na ka miet ka jong u kenrat. Kalong ka bakam nei handai ladangi la tep hai ki gospel tu ki jingja ba kumnu manu bala wan bane kendo eu Jisu pin Shem ya kani ka jing batai. Tengi dang sa artli kabangin Shem hakani ka poang in aila depi ban yo shushuki points. Ta kani ka ba prapat. Kadai ban sek ka ba pra. Perba uji su pen imi tu khun kari kuntai. Amen. To aingu aji takti. Kani kadai bapen yau kun jong kanika riu kuntai kata pin Shem na Lukas hinyo ka record ka ba cut away. But ka ba kaddu. Wah ka ba kaddu jong kanika Bible quiz ka ba mentakas ngi. Kani kadai ka dur ka ba kaddu. Mano, Jasper shwa, oto, ngin ai. Jisu penim tu kena bakar arsenam. Jisu pen kia, penim ya ka, kena ka ba kat arsnem. Badai, kun jong nu.
Badai kun jong nu. Kun Jairus. Kun u Jairus. Te baro ar ki ai mar shiteng. Te hakaniru kin yo ban share mar shiteng. Sun Point team Adam bat ka team Jasper. Te bat kani ngila poi shaka bakut jong kani ka Bible quiz hakani ka sngi. Leng ba kini ki South Liki round nganget kat ba pilayai ne ban ngap ye kini ki jingkeli bat ban yo tebru iki jubab jong kini ki jingkeli ki ba per nganget kala penlong ye piru ba pin roy haga jingtep jong ka ktien ka jong ublay nganget utrai na ye kerku ye pi ngin lei ban pai hakani ka por manu bala job ya kani ka Bible quiz hakani ka sngi ka team Jasper tengin an stapti haki South Liki round kila yo Lipo point. Lipo point ka team Jasper. Ka team Adam kala yo ka nu point. Kendai po Sun point. But ka team Joel. Ka nu kendai po Sun. Te ngila one part haka ni gapor shaka tiebreaker round. Te haka tiebreaker ngila ban ai biang ka jingkeli yakini ki atli ki team Joel ba ka team Adam ka bandai biang ka buzzer round. Tiki bastet bat ki ba ai ka jubab ka ba day kin job ya kanika Bible quiz haka ni ka sngi. Kini ki day ki jingkeli nam ta jong pi pinumi issue ngan kli kini ki jingkeli. Tekani kadai hapedeng team Joel ba team Adam manu banlet shakmat bariat beteng yaka Bible quiz. Teki kti penstet bat ka bat ru iki microphone jong pi. Ngan ai ki jingkeli ki basok. Kitab Genesis don kat nutli ki lenong. Sanfau. San Paul Liki Lenong Kilastet ka team Joel Teginan Takti De hakadiga sngi ki ba job ye kadiga Bible quiz kadika team Joel bat ngini ya kendu biang iki hakaway pat ka Bible quiz ka bangin yo la shim ta yaw ngin yo pat bani le ka Bible quiz bat ki way pat ki Nongkhryiem benta ki banwan ban shim benta nakaway ka tayaw sha ka way pat te pinyai ne e ka ban pet ya ka Bible quiz utrain kar kui pi baro amen.